Khublei Shibun sien ngawan hangne ba ani thu ba iakane ka Phlim Haban Tony imur release biang bynta uniu Bnai August dengan next cam ba mafisia kumba fitrang ban peit kene Phlim dag ba fitho aki social media bangi kwah ban peit biang kene Phlim lani ni kwah ni thang sha ban peit kene Phlim bangi pa iohi tena takada ma kwah bang release biang kene Phlim sien ya ka jing thang ka jong phi ngam kwah ban pensop ai damn kata kadei la santrik August mantau senam arajarat puar kapor kan long khatduh steng arsteng bat san steng nang hits kam ba pin ajing kersan hakani ka sien ka basan pangin pyni kani Phlim pi kan meti melerai ni kam la jong ngale yu memang ha mentan ngai ibi filibo itu untuk pi ang perman melerai nang aku abani thu ba kani ka Phlim kadei ka sien ka khatduh pangin pyni amar ba habiju himenta kinwan rat ka tukir furke kata kamut direct da satellite nimnum la shuban pyni yakini ki Phlim bangi jipni man kapor de ki projector amari kani ka Phlim Haban Tony kala alai ka Phlim ka barim bynta san snam tengimnum la shuban pyni Bijou Cinema namar maki kila ora da tukir furke kata kamut ki sound system lu kila pher do projector nimla shuban pyni ngamji me min le kumni man kapor kalai li aduk badang red aduk mentah mar kemat ngayo khatduh ke mesim jong ka ing khatduh ka tunun jong kepat memang tiap ish pang kata balai dari mepang ke mesim cume mi ing ke duduk cume min di dengan ni kiat mi perkat makan ni kena acing sup cing tengah dengan mesim cume itu gibam pad I sobha banwan kanang ban peit iakane ka Phlim nama kadei ka sien shisha ka ba khatduh bangin iohi bangin yo pyni ya phisia ki ba mangiru ladang kwah bangin release biang minum la shu kuba ba jong ngada trang ban long jong pi Bijou menta ka awan ka 2K 4K kata ka mod de UFO direct na satellite takada te nimla shuban pyni daw projector kan kembangin pyni man ki Phlim lani haman kapor bangi pyni kani ka Phlim tentang daw kani kadei ka sien ka ba khatduh bangin pyni Bijou Cinema nangets kam ba mafisia baro ki pat ba pinon ajing kersan yakani ka Phlim namar ka jing thang jong pi ngiru ni kwah ban pyni tentang daw ka jing thang jong pi ngim kwah ban pen so we nak nawi pyni biang kani ka Phlim kata kamu pensa syuto wait baru sijingam balak ngai jing tu hi nila let bon ki site ki blog link ba ki internet ban pan donation na bon ki charity bat ki brio batrai man sobha haglang ka perthai bani rabi kun subat bat ki baran jununa ni shandoro yaki ya ki stam jongki bat ki jununa jongki bat ni pha klang ka perthai santarik nyotrik pratrik daitrik hadu shipotrik tang drusni te sobha warwan ajing kersan ni ka Phlim bani lam ki parajo jong phi ki bam pat I kane Phlim ki bhaing basem je phi ki bam pat I kane Phlim wani lam nama kane kadei shisha ka Phlim ka ba pin enjoy lani kadei entertainment Phlim ka ba pinso tanat lut ya baro ki pinyo ka jing rakhi pinyo ka jing show ingada pinyo ka jing h para arngot pinyo ilet baro na shadong takda pinum babi haba pion pet kane Phlim sangat kumni miam kumni itailing ngon bom kumni ngone tai ngone jadi ai ha tangata hi na kalian jonga namdan issue bat nong humdai nashkor pa red na phisia baro ki baju kersan bat et ki Phlim pasi pasubha wana ajing kersan bia yakani Phlim ka jongi ka ba kerteng Haban Tony ka bangin pyni menta haw santrik Bijou Cinema haw Bnai August takata ka kapor wan ong yepi ka dikhatduh steng arsteng bat san steng kamut ngin pyni na do santrik August hadu shipotrik August tang rusni klema pi kuba ngamla shisha ban kle pilong kajruai jong ka do nu jong pinyawan ban ajing kersan yakani Phlim menta ka kenti rukum tangatai Khublei Shibun